삼치는 남누가 뭐 미칼레치? 미칼레치 니겐 뭐? Kajing ya soy ya ka so skula pen biput hapning ka meglia bat ka asam kamsham la penhun setia ya kajing kwa bat kajing kimi lenti jong ki pajba laong uba is riang tem wei ne kiri rang ba jong ka shnong joypur uba riang tem u laong ru ba hadien ba ki chairman jong ka regional committee on border dispute na ki artli ki jila kilawan man penlong ya kajing pen sngau pajba baru akinong shong shnong nado ka shnong namtabari balsrek rangsakona joypur salbari bat kiwe kila penpau bakim kwa da lele ban le cha asam henry kumba julong baro shikata ki kwa ban ne be hapo ka jala megalia henry ka balango ka long ba hadien ba kila it ya ka jingtho shau chief minister ukonrat kongkal sangma ula plate but ula draw dak ha ka te ka copy jingtho ba kila ai hu nagaliang jong ki pai ba kisngau ba ka te ka jingle jong chief minister ka pan i bo omshem la khin kor satya yaki henry la nyau deu thala yaki kum ki pai ba nong shong shinong jong ka than cái chuyện snow ngõ giống khấn đất lòng này cái bệnh nó tụi con mình chưa snow ya cái chuyện benar nam ta kan ika border ban settle no ya border te ni karmen ba niru nadu ba yo nung kong ya kamalia ni di Jaipur Barbari Amagang Hanimara nadu ba dang nung kong kamalia ni yo ban thebut niyo ru na sarkar kiba kijing yarap jong sarkar na kiba pier kiba di department tangba hagane kan kentipat uong ba ni chim ya karai jong ki paiba ki minister jong ka border kilawan poi na Meghalaya Ronit Tongkhar na asam itu asam ni macam Abdul Bora kila pelong biting ha madan football ha Jaipur don kat lang hangta berkini ki riurung ba jongka himano lang sir te ngila phlasai hang to kikli yang ong ba ki mon ban lek ki mon ban lek asam ni ki mon ban lek Meghalaya tang mangila phlasai hang to ngiti ngile chen Meghalaya umtre ban lek apan tang ba haga bakhadu urini tongkhar yangi ula kli tikna ula kli chai te ngasnyo longo khendet nam ta kan Jaipur don ki ba mon ban lek apan don ki ba mon ban lek Meghalaya te nagani ngadaw ngwa ban tip na phi khendet lo tamangani phasai ka Jaipur yong ka te ka don arsenal ka don ka Jaipur Rabha ka don ka Jaipur Garo tang bu miekle Rabha tang Rabha Garo tang Garo kapan pernyak klat ya ka Garo berka Rabha ka don ka untuk lenti nak ka dirut ka don ka Kalbat ka pernyak klat yang inang tu na Kalbat catai siliang juga Kalbat ka de ka Jaipur Rabha nang tu na Kalbat sene ka de ka Jaipur Garo tang ka Jaipur Garo jong ite umtre banasi asam ngila phasai ham to banasi Meghalaya nda kat to kan ni por dang hagine ki hau nai baladep ngile ngio penban ya ka jing penbena lane ka jing penpau jong CM ha parliament ha ka assembly handrai kum ka Jaipur jongi don kerteng chane ki Meghalaya apun ba kerteng ta kiwai ki snong pate ki don kerteng dei na kata ngadaw ngio lungo ni thu ka wai ka jing ka kot jing katwat nila ai sakit district council nila ai ru yaki ya lokal MLA but ya i minister jong ka border but ya mukul sangma but lem kebanung kong ya chief minister tangba kata kalong ka baswa hadin chityo pat haswa ban lech dilhi ban train ya ka MOU jong ki ngilek biang itu wei biang ka wei ka kot ka bakar pakrpang daga sinong jong ni ke Jaipur sa UCM te hang ta dei ban thok tangga kot ni ya kendo UCM ha ka kwatar jong ha ka ying jong ni la kren ni la yo ban ya kren daga tien ro nga ai ka ta ka kot kum ne ni thep ha ka phai
nga ai kumne hapor ba chong haga mi jong u nga ai kumne kane ka kot jongi na malang joipur kane ka kot jongi na malang joipur ni wan knang ban tip chai na phi kumba phila pan pau ha assembly kane ka chong jongi tempat ngeu ka kerteng dei na kada tau ni wan kli chai pha thi kimut ong kom nong kwa yung chit na thi nga pa kum ta rung kat nga ai lem bat ka kot tang ba kata ka kot habang ai ha ka phai kum ne ya ka kot ka bangi la tho ha ka no gor kom tho ha no go benta klim shum la pole klim shum la pai u lau ya kata kot na ka ni ka phai ki dro pen ban kata ka kot ka bangi ni tho kerpat ho tho sene seleng di dro map sene seleng hang tang ngila don ka jing snasi namar balai ka jing snuthu yongi ku ongkom no ongkom bala nyubin ki yangi namar kat ngi ka kot jongi ka badon kam kerpang gila thok kerpang nam ta jong u rei u pate u dro jakit jekai thok kerpat ho thok sene seleng di dro map sene seleng hang tang ngila don ka jing snasi namar balai ka jing snuthu yongi ku ongkom no ongkom bala nyubin ki yangi namar kat ngi ka kot jongi ka badon kam kerpang gila thok kerpang nam ta jong u rei u pate u dro jakit jekai dei na ada dau ni simu jong susi ani for bat ngir bat mentaro kumbala jubat ka tim hendi ni ralok jonga nga tasai hakmat jong phi data long kabala ni perchang daga no kono ladro ni lek biang sel cm ne daga no ne ni perchang sisu ban lek biang ban ya kendu ne ban ya kren ne lada umla ban penkela daga wipat kumbala ong ni paralok jonga nila ban thaulat ya kendu yo sirar ere malang jong ni tangka bohoni marabat ka amagang juisap ketkun ki kendon tan teli kendon ki bala ki lebu hang to la don ka majority yung pai ba long song snong la ban la yurung semelia dai na kata tau kum kini ki garojan di Tamrang Kona di Nam Tarabari di Borsong di sini ha to kendon ki le perchang bakli na gamta ba di tua ban yurung semelia tangba ya kita goro sim ya kita kendon ke bal tantli ia direct uang ba michim na kamap ka balatro ta sorkar konkret ha harja karwe tangba hujung sungtu jonga kalong komne mano balawan tro ya kata kamap wa harja karwe namar hujung sah hujung sungtu jonga lada wan tro takano kono department dan takano kono takino kino ki jonga sorkar hujung sah dei ban wan kli dan wan kli dan wan don lang ni kum ki briu na ka ere tangba uwer don bawa ubaya don lang kata ka por but uwer simula yo iyo bawan yo dro kata ka ma kamot ba katum ka jingej jo phi kamot ba phingej ba ya kane kama pla sudro tu kamano re man kane kalong ka jing thafsat jong no re jong no ka jing thafsat jong ka sarkar asam ni lani jong no ki briu simula dro da ka sarkar kongres